Da ka bakno halor ka jingle don bor ka sarkar BJP ka Ribhoi District Congress Committee RBDCC lembat ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC lingba ka jing betha na ka All Indian Congress Committee balawanra da ka MGNREGA Sangram Program kila raibet banyakhi padpa na ka benta man persyajur ka sarkar BJP bala kenno ba kalapin kala kerteng jubor ya ka scheme MGNREGA Shaka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin Act 2008 VB GRAMG Act 2008 Kumbala Penpa de Kinong Yalam ka Congress Lingba u District President ka Ribhoi District Congress Committee uba Rocky Marwin Pat u Vice President ka Meghalaya Pradesh Youth Congress uba Jonathan Sim kiloong ba kinya borenti katkum ka jingbatha ka AICC ban pelong ya ka jingiki ni ka jingya persha jur halor ka ni ka jingpen kala kerteng jubor ya ka scheme MGNREGA Shaka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin Act 2008 kila pensyairu bakani ka jingmi banyaki ni persya ka deiru katkum ka rai ha ka jingilang ka balalong ha ka pratering ha Congress Bhavan baka party Congress kala rai banyaki ni persya ha manla ki district ha ka jilla na ka benta ban persya jor halor kani ka jingpen kalai ya kerteng ya ka scheme MGNREGA ka badai ka scheme bala penti kana ya ka jingyo kam yo jam ki padpa hadu shispas ngi balamang pisabe na ka sarkar kami kilapan paru baka sarkar congress kala wanra ya kini ka scheme lene ka ag house nam 2008 na ka benta pan sandur i kampan rai shakishnong nong kendong padru baladan ki jing kala paper Shakishnong nong kendong Henry de hadu usnam arajar khatsa balawan sinshar ka sarkar BJP baka BJP kala sedang ban muslia iki kampen rai bawanra ka Congress ban menta ka BJP kala nur ka ban penkala kerteng ya kani ka scheme baki nong shong shnong hari India hi baro kawai kila yo jingmentoy Habidai begini ka protes nakaliang jongka Meghalaya Pradesh Congress Committee rengkat kecing betha naga All India Congress Committee temata kesingi don hapo Ribhoi District ban persya dan ban persya ya kini ka cingle jung BJP kumbala maj phang mentan kini program ka bangi launch kadega MGNREGA Bachau Sangram program te haba phai ha kini ka benta ka cingle jung BJP kamdei tang hakaba ipen kela tang kerteng henry kidon pat kimat kibakta ya untuk usuk ya kinong belas ngi kamtam habangi pai hakisnem baladem habangi pai kisnem ka badem ke BJP nadu usnam arfwe arfuar kila sedang ben pentlot ya kini ka scheme MGNREGA nda ka ba alot ya ki budget ki how arfuar dangi pen ki alot new fulai hajar krur kat ba kacing diman pat kapoi sedu knai pra hajar krur dangi pai usnam arfuar arfulai ngi iba new fulai hajar krur la allocated lanela mang bat menta bat kapoi hadu prap khandai hajar krur te ha arfulai arfusaule ladangi pet ki la mang yak tengka nam taka MGNREGA tang ripo hajar krur te kemut kani kadai kawai ban pentolot bor ya kani ka scheme la kani ka an bat menta le ka cingle jongka kala pen kala long an sendon dabak pen kala kerteng syaka VB Ciramci tengin pensyai hakmat jong kipat ba ka ai kanika VP Ciramci kale bat balai ka kta ya ki baduk besuk balai ki kta ya ki baduna ko ki kayo kot kham tamik than kondong ladangi pet kat kum kadata hakisnam baladap ni iba 40% na kinong trai kidai kilong kemi kidai kin thai te jingle ka jong BJP kolong ban yuroj ya ko hok tray kamtam namta kilong kami teka benta ka benengkong ka ba penkala ka ni ka an kolong kawai ka benengkong du ka dai ka kanu
ka an la ne lu ka nu ka kam mentala batha bai da ka sarkar pedeng hangnu ban ai kam bat yanu kata ka jing pentikna kam kan kan dei ta bangi phai ka MRCE men shwa kani ka an ka trekam man la kisnong hapo nong kendong la dai ha kanu ka benta la dingi don kam ka kam kemut kani ka kumbangi ong ka dega demand driven la ne kata ka ba ngi don kam ka kam ngi pa na ko sarkar ngi yo e ka kam hapo asan singi hari minta pat ka ga VB ciram ci ka le ka long ba ladang ngi don kam ka dei ka government la ka dei ka sarkar pedeng ka ban decide ka ban rai kata lada dei ban ai ne lada dei ban ai kani ka long ba kata ka right to work la ne kata ka hok ban tre kam don show but kani kala ban pen delay hababun ki benta ka jing delay ka siu ka bai tulop chongki nong tre habade ki mar ki mata kumta ter te ka baar ko long ya kani ka budget menshwa don ka budget menshwa la dingi don kam ka kam ipan ngiyo e ka bha rementa pat ka sarkar ka le umno ka fix shwa ya ka budget kala mang lupa ya man la ki state to kble phi baro ngidan hangne kum ka Ribhoi District Congress Committee hakaba ka Meghalaya Pradesh Congress Committee hak Emergency Executive Committee meeting kabalong hak praterik uni ubnai meningkong arhajar arpusan hapo Congress Bhavan bat ka AICC hi baro ko we kala launch ya ka protest hak by day bat ka jing persya kabala ai kerteng kumlo ban yada ban safeguard nila ke ICC kala launch ka protest kabade ka MGNREGA bachao sangham protest program te ka MPCC kala instruction ba hadin balai syong ban perkhat ngidon kam ban wan sigi ba ban pensyai halor ka jingta jong ka jing persang jong ka sarkar BJP ban penkelano ya ka penkelaan juborno dakaba penduno ya ka kentin MGNREGA arhajar san ka an ka bala penskem da sarkar India ka menshwa ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act bat kani ka sarkar BJP menta kala penkelano sendet hauli usnem arhajar arpusan sya kata ka Visit Bharat Guarantee for Rozgar and Anjiva Mission Gramin Act arhajar arpusan kabangitip kum kata VBG Ramji te kum ke parti kongres kum ke Ribhoi District Congress ngiso komen hangni idon iba Jonathan Sim ibawan na po ka jingbetha na kalian jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee sa po Ribhoi District hibro kuway banwan ban khot ban pensngo kerpang lengba kani ka lat patai kubor jong na kalian jong pi kinong na kalian jong lat patai kubor kenang bangila ban pensai so pai ba kumno kani ka jing persang jong sarkar BJP da ka ba penduno ya kani ka MGNREGA arhajar san ka an ka bala ai ka jing syakri ka bajanai nadu gi por iba mensha ku mala arpo tilik isnem ka jing yo kam yo jam hapo ka jela ka jungi bat hari india hi bro we ba kumno gi longing long sem kila ban yo bela lengba kani ka skim MGNREGA ka parti ni sophia beli ni wan lengba kani ka press briefing lengba kani press conference ka parti ka sophia halor ka jing ta jong sarkar BJP halor jong kani ka skim pi kadon ka hidden agenda ka banadu ka khambun bun snem kadon ki jing penkela na ka sarkar nimla manen dada kawan kowe ka sarkar ka persang ban penkela yaki an na ka pos henry kum bangi phaidin yaki arpho tiliki snem ba kumno ka MGNREGS ka skim ka ketelaan house nem arhajar san bat ngakan mau ba kisnong githau kisong shit kisnong githau ki pahu pahan kinong snong kisnong githau ki ipu iping karoy ka par kawan deling bagan ni skim ka baka sarkar kongres kawan ra lengba katakan MGNREGA
Deling bangani ke skim MG NRG ki snong ki thau ha ki snam ki bamun shwa ila ban i ki don shibun ki jingkala habai de bar koroi par bagi nong snong ki la ban yo kam yo jam bagi nong khna snong ki non kam balik wat belas sabar ki yo ban belas snong Henry nadu ar hajar khatsau bawan ka sarkar BJP kelas dang ban ra ki an ki bakta shisha habai de bat kayo kam yo jam nang bangani skim MG NRG Kendiat keman syukur kenal ya baru kinong song hapo riboy. Babun na kinong song hapo riboy menta kila sange man pentri kami kini skim MG NRG. Kaya kada. Kat bakli kirang ba snong, kat bakli kinong song kiong ba menswa ka VEC ka Village Employment Council kadon absolute power. Kala man pentri ya kakam. Lada day hakabay siu bay bela ka fan kawan siya ka account yung ka VC lada day ban haban siu by material ka fan kawan siya ka VC Henry man ka kilongin siya ban apply ya kakam siya ban yung tray ki haban apply siya hable ka system limba kata ka geotag haban syandur siya ban tray haban syandur hadin maladat tray kapisa kawan hadin sitiyo artiyo kalit sa account na jongki bandalam phai sa material hadu benda balay kisnong githao balay ki dorban snong kisa sange man pentri ni ka scheme ka daw ka long ba ka jing sa ram habai day bat ka bay material not sure man pentri ni ka scheme kamni ka bang ngikren ani kamni bang yithok kamni bang shia thao ngani ngakot ngawen ya kinong song be jong ni ka dong than ka jongi hapori boy bro koi let's say saman na kisnong kili pi babon na kisnong anun batong babon kila sange nga try di tang tak tukak ni tilik kisnong sanong kendong ki babdon kamban siu bay ka bible la jong ki kadang let sa po ka account jong ka VC mau ki bajngai na ki bank Henry ka babon na kisnong mentak ki saram la ngilet sa po umsting block liabilities na ki crore nangi pai sa po umling block liabilities jong by material lagi crore dangi phai sa jirang block dangi phai sa bhoirmbong block dei na marta ka daw ka jingwan ra ya kani ka VPG Ramji nang ong tangka ni siu swa ya ka by material ka badai hok ka badang sa manta sa barok ki dorbar snong sa barok ki VC sawan ra ya an ka batimay nanta ka ba jong ingin sa pedian babon kilang baslong kini kubur lang bat nga babon gidor baslong VC kini kubur lang bat nga namar balay siu shwa ya ram by material jong kisnong baro kibala pentre na do ko kor mo shwa balay ha sarkar kongres shwa kasnam arajar khatsaw balay kisnong githao kiyo ban tre lai no kiyo ban tre hala ko man jong kiyo ban pentre bhai ki scheme namar balay ngiyo ya ka hok lai no ban pentre kadiman kayak nangi nagi job card holder niyo ban tre hantu kapisa ka fan kawan sa VC kasunong katao kayo ban penian kayo ban ne adjustment dak ba pentre kamha Henry benta dai mar kata katao kinjat nga supa ban stress halor ka jingta jong kami kumbala kren iba Jonathan Shakman kani ka VBG Ramji kumbala ong mai kadang tak kita iman ibang ako man stress ini balik kadon gajing kita pika MG NRG kadi hok bala pensong nongrem hak imlang salam jongi bala penkelaan katrekam haki beduk tamkum ka bor bat ka hok baki di nong song snong om ki nongyo jing mentoy ya ki kamus nya ka kongres kala ay kani ka ayn sa ki nong song snong gali India dak baburom ya ka jingyo ijngai jo umat mangan kata ha katre kata ka jingin tiu ya jaka nong gendong bat ka jingeda ya gibatlot hakim lang sana kan baka VBG Ramji Act ka pentlot ya ka thmai trekam jong ka jingmang lupa batikna kata ka garanti ka bangiom hakani ka VBG Ramji mundon garanti Hanya ya MG NRG kadon ka kentin ka bong Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act. Layan ni balong kat balong ni don ka hok bandiman ni ka kam.
Teka ba kadu kalong. Kajing kendiat kisi jing tray, kajing slam kajing siu, kajing hap man pet lek tray nakaway kajaka sakaway pat, kajing ino ki kena kajing pule, kajing mamskan ke kom tray nakabenta di long kami, bat kabar konstan ngan ong yang saisin karam kabadang sakut menta, haman na ki VEC, haman na ki snong, ko sorkar BJP, siu shwa, ya kabay material, kabag snong gitaw gede hak banyo. Dan sawan rakyat tak ayah batuman dan pagbau selamat bediang tingi kum karib hoi district congress ngin yang scam bat ka hok jung pagba kum ka party congress ngin yang scam bat ka hok jung pagba longkat balong lada dei bengin hampan yami surok longkat balong lada dei ni hampan I state protest longkat balong ngidon ki MP jongi ki ban rakyat ki issue bat ki MP hakpo ka jingalam jong leader of opposition jong parliament ni jongi di Rahul Gandhi baro ni yang scam baro ki MP di badan hak yang persat ni yang scam ban protes ban persat ya gani ka jingara jong ka sarkar BJP dai na marta kadao ki ICC kala launch ya gani MGNRGA baca sanggam program protes